This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. U Bah Albert Pdieh, uwei na ki nongïalam lynti ki nongwan jngohkai pyrthei kiba wan kai sha Nongriat lyngba ka shnong Mawlakhiat, u la pynpaw ba la mih pyrthei ki dur jong ki bor sba dong kti pynïap ïa u Raja Raghuvanshi, u lam kynmaw ïa ka dur jong uwei na ki laingut kiba ïaid lang bad ki shijur katba ki dang kiew na Nongriat ha ka step 23 tarik u Jymmang 2025. Une u nongïalam lynti kiba wan jngohkai ha ka janmiet 9 tarik u Jylliew 2025, u la ong ba mar ïoh jingtip ba ki suba nongpynïap ïa u Raja ki la shah kem, u la sngewkmen namar ka thaiñ Sohra bad ka jylla hi baroh kawei ka lait noh mynta na ki jingkynnoh pynthoh bria ba laiphew jait kiba la pynduh thiah pynduh dem ïa u. Shuh shuh u la pynpaw ba ka hok bad ka jingshisha ka ïeng bad u kyntu ïa ki nongwan jngohkai haba ki wan sha Nongriat lyngba ka Mawlakhiat ban shim da ki nongïalam lynti kiba na shnong, ym ban wanrah da kiba nabar khnang ba kan long ka jingshngaiñ. Kum ban shu kdew ba lyngba utei u nongïalam lynti sha ki jaka jngohkai ba ki pulit ki la lap ksai ïa ki laingut kiba kiew ryngkat ka Sonam Raghuvanshi bad u lok jong ka u Raja hashwa ba kin jah rngai. Ïa ka met ïap u Raja la sei na riat Arliang hajan ka kshaid Weisawdong ha ka 2 tarik u Jylliew 2025, bad ka Sonam pat ka la poi sha Uttar Pradesh bad shah kem ha ka step synñia 9 tarik u Jylliew 2025 na Ghazipur, ha kaba la suba jur ba dei ma ka hi kaba sylla ban pynïap ïa la u kurim. U Raja dang kynmaw bha de tu te. Uwei ba don lang bad ki uba kham jrong shñiuh. Ka jingsngew jong nga nga sngewkmen palat mo ba long kumta mo ka hok te ka la paw hi. Namar nga sngewsih mo long ban kynthoh ïa ka ïa u, ïa Sohra ne ka Meghalaya ruh. Nyngkong te tang ban thiah tang ban dem ruh ym nang shuh re. Hap shu pyrkhat beit. Mynta pat mo la paw ka jingshisha pat long mo na kham leh ma khana ruh sha jingshah kynnoh ki briew te hap ïong. Jingshah kynnoh pat nga sngewsih ma. Mynta pat nga la kmen hi long U Blei u don ryngkat lang bad ngi ba ngi kham leh ïa kaba sniew ka jingshisha ruh ka paw. Ka jingsngew jong nga ki tourist nangne khmat ki dei ban shim beit local guide na shnong jong ngi. Namar ka kham suk mo ïa ngi ruh ba ngin jubab kumno ba ngin long kumno ba la ïohi da ka khmat. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.